Sa sisin pat lang bagan ko video nga khot nga wer bat nga padiang sob hai phi kilong kmi kilong pa ki khun samla shenrang bat kan thei hang ne po ka bru nyau trap hakri gisngi nga dep kren hadin ka tu ka jingjia ka jing yap jong ki kat tu kat ni ki breu hapo krem doyong hadin bap thei ka krem doyong bat namar bat don ki nong comments don ki nong pen he yau habe dei bat tu ka jingjia nga la kren ba dei tang ki batri doyong ki yap ki nong rep ru ki yap ki batri misteri ru ki yap ki batri surok ru ki yap ki batong dok kha ru ki yap tang ba don kita ki jing ya kren don compensation namta kita don ki jing he yau ki jing phnam yau pe dei ber kita namar balai kam syam dei ka target kam syam dei ka jing thmu jong ki company ka jing thmu jong ki he saipan na ki wei ki jela ngila ban ong kita ki company bar jela ya kita ki kam hanrei namar ba yau doyong kadai ka jing thmu jong ki company he spa na ki wei ki jela na ki wei ki jat ban reu ban yo ban dominate no ban yo ban kni no ban yo ban shim no ya ka jing long try jong ya ka khandau ka siap namar ka jing khang ti doyong bat ka jing sha khan bian kadai na du ustam arjar khat saw bat le se bun nangi ngia thap kti ngia kren nya kata ka jing khang ti doyong hapo ka jela ka jongi hanrei hatungi tip ne am ya ka dau ba ka jing khang ti doyong kadai na ka jing complain jong ki organization ki bomdai nang ne po ka jat mreu ki dei ki organization na ki weipat ki jela namar ba ki ting thot thot yo bakum ka jat mreu yo bakum ka jela ngin ruspa la dang yo ban shalan bat pi lait lu yo doyong ka weipat ka benta ka bang akwa ban penpau ka ni ka por kalong ka ei ka ba sosi namar ngi don ya kita ki nong yalam ki bangila ban ong ki spineless leader ki nong yalam ki ba klem budlum ki nong yalam ki bom don ya kata ka jingi jingai ngakren hang ne ngaken tho hang ne persya ya barok hot napi kita ki leaders ki political leaders jong ki party bo phero pher hapadon ka jingjia hang te po janti hills ka jing yap brio po kram doyong ngi yo i mi kita ki leaders mi kita ki nong yalam na ki political party bo phero pher bat haba ki mi sakmat ka ei ka baki kren lat na ka baki kentho kadai be tang jing keno kadai be tang ka jing kentho ngakwa ban bu ka jing kli ka ni ka por hatu phimya leran phianang ta bang kentho phialong leader phialong nong yalam pinang tang man kentho pinang tang man keno ngakwa ban bu ka jing kli ha ka ni ka por kalong sai ka blueprint jong pi sai ka blueprint jong pi habai dei bat ka mining policy hatu pi la wanra bat ka blueprint hakati jong pi ba pi kentho ba pi keno hatu pi kren hatu pi pensai ban ong ba kani ka blueprint kani ni ai jingmut saka sarkar ban ong wanra ban implement no da kani ka policy ban yo nong ban im nong da ki try muluk ki try jela ban suken tho ban suken no don kam ban long nong yalam political party lani don kam ban long nong yalam ukhulung khna ru unang ban kentho ban keno don kam ban long MP don kam ban long MDC don kam ban long MLA ban suken tho baro yanang hanre hatu pi wanra i kata ka blueprint ban ong kade genegin kata ka policy ngin ai jingmut saka sarkar ban yo nong utrai muluk hanre ka jingken tho ban ka jingken no ka jong pi ka dei bet ban yo nong ban kersan ya kata ka ideology jong ki company ban yo kuruk no ya ki jaka ki puta hang ne po ka kasi namar kata ngasio ban peram jur ya kini nong yalam jong ki political party ba pher namar ngila pet ba don weiru upasai ya ka blueprint hakti ban ong ba ka dei ka ne ka policy ka bangi terwas ya ka sarkar ban ong ko sarkar implement no da ka dei ka policy ban wanra ya ka jing yo nong hanrei ka ei ka baki kentho bat ka baki keno ka long bet ki kren bet tik tang ya kata ka illegal mining pia kren ya kata ka illegal mining mano ba wan khan illegal mining yangi hang ne hatu dei ba complain ki organization na po asam sa ka NGT bat dei ka NGT ba khang ti doyong hapo ka jela ka jongi hatu pihak side kum kinong yalam ne pikersan ya kata ka jing ong jong ka NGT ne lara pidai kita kinong yalam ki ba don butlum dei ban wanra ka blueprint hakti jong pi ban ong ben trikam da ka ni ka polisi ngidon ka ni ka polisi ban ai sepi ka sarkar ban ai jemut khnang bo pat ba
Yo nong kom ki try muluk ban poi no syaki company kita ki jaka ki puta ki chongi namar hangi kani ke jingti doyong tlu khnai ngim ngau ba kadai ke jing bi an handai ke jing bi an kadai bet kabut ban ong ba kani ke jaka puta jongi hagawai ke sngi ngin IT no ngin standar no sya company namar ba ladangi bat mangi ngilong try mangi kamut ngin syak khan bi an bat kai ka kam ka bangem syak khan bi an lada pipet habati siap ru ngi syak khan bi an lada ngi ti mau ru syak khan bi an lada ngi pomding ru syak khan bi an sakai pat ngin try kan mentoi yu bangin don nya gini ki spa mai mariang hang ne po gejat beri hang ne po gejala ka jungi la ngim la ban penon kam ya ka te bangin yo ban penon kam hatu ka dei ka kamram jong no hang ne ngi dei ben sotu hatu kam dei ka kamram jong kita ki ru phongut ki no mi khmat rengkat ba ki nong mi khmat ki ban lech te support Delhi ngim so mentoi ban sudon tang kita ki nong yalam ki banang ban kenthok ban keno han ngi don kam ki nong yalam ki banang ban snaan ki banang ban snai ki polisi han rei pet hapok ki social media ngi ui ke jing yap beri wang te pok Jante Hills kami ke jing he yau bat haba mi ke jing he yau ngi ui mi kita kini bak long kita ki nong yalam ngilak ban ong ki MLA ki MDC ki MP kan mentoi yu ban ngin don doyong la dengan miyo ban penon kam kan mentoi yu ban ngin long try ya kendo ko siap la dengan miyo ban penon kam ya ka namar kata sange ya ketu ke jing kenthok bagi jing keno sange ban sulong tang ki nong ai kubor ban long tang ki messenger pilih ra hapo assembly pikam place ya kata ka blueprint ke jong pi han pi suya tu bagadon ka illegal mining pilih cepo Delhi wan ra place ya kata ka blueprint polisi ki jong pi hapo ka table han pi suwan ya tu badong ka illegal kadon ke illegal mining han pim mi syakmat ban ai jing mut da kumno kadai bitang ke jing kenthok bagi jing keno namar kata sange ke jing kenthok bagi jing keno kan mau bagi jing yo nong kadai 6 tau try muluk parado persnam jongi mangama pi wat la ngim don par do yong ru han ki badon pat tip ne em baka revenue ke bami nang tu ka telun hi hang ne pok ke jat mri ko jongi ban haba telun ke revenue ke bami puk na pok ke jala ke jongi manu ban ruspa dei manga bat mapi ki khun ki ti jongi namar kata dei halor kata ka nong rim ba ki company ki lese ki la banya sala bat kita ki kenhun repair komno ban trap ya kani ke jala ka jongi ban khangti doyong khnang ba en yo ban kejet taki company het spa na ki wei ki jala na ki wei ki bar jala bat habakut ngin long tang kita ki nong tong bat ki nong thoding jong ki bar jala puson ba perkhat ba parari sya bangin kenthok sya bangin keno kan mentoi yu bangin don ya ke jaka ngin don tau doyong ngidon ya ka la ngim yo bandi ngidon kam bandi haba gibriu ki bisni kila ban khanya pi ong pidi tu ko pi khan bi an tama pi sliang ban se hab bandi